Ka U Blei pi baro ki bapet ya ka program ha ka step ha ka kyrteng ka bathyang tam ka jong try bat nong pen im jong U Jisu Khrist sa hi sian ha ka por nga khot bat nga wer ya pi baro ba pen pelai ya ka por ka bakodor ban ngap ayu bo blei dan ban kren leng ba ka step chong ka sngi ha ka step ka nongrim ya ka bangakwa ya ka bangin pusan na ka ktien ka jong blei kalong na ka shiti u apostol Paul sheki Philippi ka shiti u Paul sheki Philippi ka lenong ka basaw ka dakhat ka bakhat we iktien ki ba ong kumne banga ong shapang ka jing sngo kerdo namar ngalanang ha ka nu ka jinglong bangalong ha ka tahi ban sngo hun ka phang ya ka bangakwa ya ka bangin puson ha ka step kalong tupen million yelade banlong ki ba sngo hun Topen million yelade banlong ki basngo hun. Hakapor bau apostol Paul utho yegani ka shiti sheki Philippi. Kadika por hakaba udon haki ying bendi hapo Rome. Bat kadika por kaba upon uladu no yaka jinglai load ke chong ubaro. Bat kam tam uladu yaka jinglai load. Banyalap yaka gospel ka jong U Jisu Khrist. Habaki parabinget ki badona Philippi. Kilayo yakani ka khubor baupong udan hake ying bendi harom lapan dap yaki da ka jing snow si ka bakrao ka do no jongki ka pain but ka do no jongki ka mong habaki tip bauta ubaki ki etam uta ubala ai haki yaka gospel yaka khubor ka babha menta udan hapadeng ka jing jinjar ka bakrao tam jong ka jingya danti ka jongu nama udan hake ying bendi harom Haba upon utip ya kata ka jinglong jong ki parbengen haga bakum kata ka por haba utip baki donna peneng ka jing snowsi ka bakrau haba udon hagi yeng bendi ulatho ya gani ka shiti shaki Philippi upon ulatho igani ka shiti ban mynsiem igani ki parbengen bat kam tam udon ka kubor ka bashai na ka benta kini ki parbengen ki badan Philippi ka wei ka jinglong ka bangi slotenat habangi pule leng ba kini ktien ka jong blei kini ka step kalong bo pon u ong ye ki parbengen bahkan no ka jinglong ka banga ngalong ngalanang ban sngohun hake English Bible ong lapandon kam ki kentien kumne I've learned to be content in any and in every circumstances upong ulayat hu iki bawat lang adon hapadeng ki kinjri hapo yeng bendi habang adon habakum kani ka jinglong ru ngalanang ban sngohun ngakwa baling ba jong kani ka benta kani ka step bangini puson yiki arthly ki mat ki bakongsan kabaning kong ngiyo pediang ya ka jing sngohun haga jingim jongi di haba ni kloy ban pediang yaki ki jingja kumba kalong haga jingim ka jongi isnotenat ban perkat chapang apostol Paul haba udon hangni haga yeng bendi ulade ban do no iki bakodor haga jingim ka jongu ulado yakata kalat ban yakendo ban yaslok ban ki parlok ki be ki jongu ban ka jingdo ka ba krautam ka jong apostol Paul kalong bolado yakalat ban yalap yaka gospel hendrei ka basnotenat kalong bawat la udon hapadeng jong ka yeng bendi hapadeng ke jing syate syakum hakita ki kenjriru upon ulanang lade banlong ubasngohun upediang ya kita ki jingja babaro kita ki jingja ki de ki jing penyan ki bastan ki jong U Blei ki parabinget ki badon hakani ka step ki basngap ikani ka khubor hakani ka step lesi don na pleng jong pi ki badai tang ki nong rap ki batrei ka kam kum ki nong rap ka khubor ka ktien ka jong blei ka khot ingi hakani ka step bangin long ki basngohun haga kam ka bangi trei dona pleng jong pi ki batrei tangi kam bela dona pleng jong pi ki batrei kam office kam phera kan no ka kam ka bangi ngitrei tungin long ki brio ki basngohun balai ba ki roi katni ki jing sniu hakani ka perthei balai ba ka perthei ka dap de jing sniu ka daw ka ba kraw ka long namar ba u brio tre ban hun hage ka ba ki don nyem de ban kwa palan yakaba ngi ngem don i de ban sko hun hage ka ba ngi don ka benta ka ba ara ka ni ka step ling ba jong ka ni ka khubon ka long upol la nang ban sko hun ka benta ka ba ar ka long namar ba udon ya ka jinga day ka ba bet ba U Blei
Kadi kata ka jinga dei ka ba bet ka jong ubat U Blei ka ba penlong yu upong ban sngohun ha ka jingim ka jong u ni puli na ka khot ka ba khat lai upol wong ngala ban le iki ha uta u ba pen shat bo renga upol udon ka jinga dei ka ba chan bat U Blei bat ka jing sngohun ka ba shisha jong u bangai kam dei bangi don kar hai ka spa kam dei bangi don kar hai ki ka jingim ka jongi ka jing sngohun ka ba shisha kat kum ka ktien ka jong U Blei ka dei habangi don ka jinga dei ka ba bet ban U Blei ki par bingi ki ba snap ingin ka khubor ka ni ka step lada manga ba mapi ni don ka jinga dei ka ba bet ban U Blei ni don U Blei ka jingim ka jongi ka dei ka ta ka jingim ken ka ba dap ka jing sngohun ka ba shisha habanga perkat chapang upol ngaken mau yo job ka Bible ujob ude ubre baru spa ubadan kerhai ke spa laong ba ke bela cha yo job ula de bando no ke spa ka pho jong u baro om de tambo do ke spa ka pho ujob ude bando ro wat iki khon ke ba ki jong u ni puli ke Bible ni shem ba ujob ulama du ke chingpang leng ba to jao udap do to jao nadu clear du kejan udap do to jao ndai ke basno tanat chipang job wada pedang ke jingpang wada pedang ke jingtenjo wada pedang ke jing ki bu te bani kentu ha ke jingim ke jong u job la don ye ke jing sngohun ka don ke jing sngohun ha po ke mynsiem ke jong u nama bu sngo thu ba U Blei u don ha po ka don no jong u bat ka di kata ke jing don ke jong U Blei ka presence ke jong U Blei bat u job ka ba penlong yu banlong U Breu basngohun upol u hikai lengba kani ke shiti ke Philippi u hikai ningkong yanga u hikai ngilang baro akani ke step bangin long ki Breu ki basngohun haki ki bangi ngidon ka jing sngohun ke jong upol kala poi shru tau put bau kloi wat ban IT ya la ke jong ke jing ke jong u na ke benda ke gospel ke jong U Jisu Khrist ula kloi ban sha ke jing yap ke bashir kai Namar bu umat ke jing sngohun dei ke jing sngohun bagani ka perthai ka ai ka dei ke jing sngohun ka batang utrai padu nong pen jong U Jisu Khrist ulang ban ai hangi nong ruai shemen sim uong tang U Jisu bala pen hun ya ka mynsiem jonga jing jing kmen bakrau Jisu u ai hanga namta jong pi ke pe ke ni ka channel agani ka step jong ke ni ka por kidon ki ke jingim ke jonga ba ke jong pi ki ba penlong yang nga ba di pi bangin sngohun tongin long ki ba sngohun langi dog langi ruspa langi pang langi stom langi kidon akan no ke benta jong ke jingim tongin yo ikini ke jingmut ke ma yo apostle Paul ban long ki ba sngohun haki ki bangi idon tu blame kerku ikini ke jing slong leng ba ke ktien ke ba ke jong u ngin ya pendam akmat jong Blei ke jing duai U Blei nyalam mingi leng ba ke ni ke sngi barok kowe tung ini pendam ke jing duai atrai ba U Blei ba jing bahab ning yangu ya mesa shisien ba mesha ingi ken rat ban wan ha ki snajat ki ba khoi bat ki ba kentang ki jong me ken rat bon sien ka do no jongi katrang bat ka sliang ki ba bon ki jong ka ni ka perthai bat ka don ka por ken rat ba kum ki Breu ngem ju sngohun ki bangi ngi don ha ka jingim bat bon sin ka ta ka jing bom sngohun ka jong ki bangi don ka pen long ru yangi bangin le ki balong persha ka mon ka ba khoi ka jong me ken rat ha ka ni ka step jong ka ni ka por ka ktien jong me ka hikai yangi lang iwei bangin long ki basngohun kumba long ushakri jong me apostle Paul adwai na ta ki mynsiem ki ba kodor ki ba pe ikani ke channel don na pdeng jong ki ba don na pdeng ke chingpang ke jingstom don na pdeng jong ki ba mat ke jingduk ke jingkerdu don na pdeng jong ki ba mat ke jingale aki dor ki rukom ki ba per ki ba ki kendu ke jingem ya rap ken ran ha ba ki siap ke ktien jong me ke ni ke step bagin long ki basngohun ken ran nama bingi tip bari tang me U Jisu ubalaban ai ke jing sngohun ke bisisha om ke jing sngohun bagani ke perthai ka ai de ke jing sngohun ke ba kynja mynsiem ke ba wan tang ke khet ke jing snai ke chong me diang ko pai ke bangu akini ke step ikini baro ni pan ha ke kyrteng ke jong try unong pen im jong U Jisu Khrist ni duai amen